Ka KHADC haka skining kong kala IT ya ka kamera ka balamang kerpang na kabenta ki kli nong sensyar jong ki hima bat ilaka ki bahap hauput ke jingpet jong ka district council. Ya ka ni ka kamera la IT da u CEM ba penyat sing CEM ba deputy CEM ba pensngan NCM. Rengkat ka jingadan lang ki CEM ki sordar ki lingdo bat ki bakrau batri jong ki hima ilaka bat confederacy. Na kalian ki klik nong sensyar ki lapan paru babarok syikata habaki wan don kam sya district council lada don kam ban soikot ki haban penlong mi ya ki kali ki lapan paru ya kejeng kemen halor kani kesin jam balashim da ka KHADC na kebenta ki sim ki sordar na ki hima baper. Khot I pain jokahima nongklau I pain kina ban shifti unishabi ya kalau pila ban menurut nang shakma ba ilayo kene ke kamera na kamta ba inyo man penot kami ka ha ka ba nin dawan ban don kam hani ha po office po diskansil ni don kam ni ka jaka inyo ya ka ban syong ban penjat right support kampan ki bawan na tinga tolong jing metoy na kita kejuni ba isnok benru ha kemba ni juga keren na kapor la ka don ka jaka ka inyo lat ya ka ban penon kam ha ka bangin bu kum ka we na kamera ka bangi pengga resum na ni ka ban yo jak hait mo support na kita ban sain ka isla kambun sin kini sngi ki belada bangi wan han ne ngi I ki pra klik no sensyar ngi hanya penon kam ban sain ka isla ngi haban sain hab hajrong tu ki kali bonet teng ini semua ran yang kat mau ya ka rom ka akor ka jong hapo office I breu ki buram ni rei dawan ane pada ki yo I ni bangi hapan sai ka te ka penting katan kan ka yo te habang nilai kendo keren ni pleu jumat bat IM in charge yang ka ilaka nasim kia ka ne ka buram ka jinguk ni IT sa bat kantam CM bala pediang ya ka jing ajimut yang IM ka jini yang skokumen sebutnya ngadap na kejikmen ko kral na kata ki kli nong sejar ngene kalong ko buram ba ka diskonsil kayu I sya ka jing dan kam I ka buram jing isim kli nong sejar desya ki ban wara ka buram ladangi ni don ha ka buram ka kawal ka diskonsil ru ni ba ka diskonsil ru kara ka buram ka jing ka khantam leng jong ki ngut ba ni ba ke jintri kam na kapor haki kam ki ba bon ki balang ki bangi kendu jing ni wan ki ban on deploy ki ban sim ban solve ki problem ni ba dang men ne ru ni dang yo lat ki ban ai ka mo rendam deng jong ka border Assam deng jong ki south li ki hima no khala jirang milem ban no spung ba hai I kan sim ka jing sim kia ka jing ki na ban ta ban solve ni kan problem ni haka bagi kun ki hajar ki jongi ki mat ki jing ki badan ha thain bodlar kat kasam syak pendik na kapor dengan kerman skam ba ki barok tolong riai baik berangkat ke jing sim ke jing ki kle na kalian jong TCM ba ki MK barok ngut berangkat ba ke council di barok kowe na kalian denga nga ai ku blai kerpang sai sisir si hajarmu CM ilaka ba I chairman kumjuru ya I madam bat I officer kumjuru na kan taki klik nang sishari I jongi baro I bedan lang ni por ngam don I ban ro blay ke khurda ai kemet ko kya ki nangla I ban yalam ya council na kan ta banora ke jingjok ha ka chat kumjuru asi ki jongi blay sikun blay siapa kamtam ni pi baro kumki kli nong sensyar ki bahap ke jing pet kmi ke jing klub na kalian ke KHDC ye tip ba ni don hadu pembahasan pesawat ini ki
hima bat ki ilaka haki jaka ba repair haki niki santi niki district administration te kumbang la yo snow ke jingkran jong i president jong ka kenhun ke jong fi kadai ke jing shisha ya ka ba ka jing ya dei hapdeng jong ka district council bat ki clear no shisha kalau ka ba hajan kata ka close coordination ke de bandan lada kalong ka jing ya dei kinu ki kam hadu ka jing ya dei bo pai ba haki yet ki hima Henry hoi ngaso ban penpau ba ngimla ban si ban yarap hibarosh kata risukumen pat bahagian ke kenti menta ngimla ban sengap ike jing word ke jing penso ke jongpi ya ka ba phidan kam shisha ya ka wei ka kamra trikam hang ni hapot district council na kamenta ka jing bit jing biang jong ka kam hima sima ke jongpi kiba pia day bat ni kum ka council lani apa pia day ba kino department haso shilong pilala unpen kami kene office na kalyang jungi kum ka Khasi Autonomous District Council ru ni dokumen menta kasni ya ka bangin yo an pendak ini ka kam kan long ka jing sa jing kan mau ha jing ya di jing trekam jong ka district council ba kan ni ka jing ya day ka jungi ha pedeng bat pi kum ki create no sunshine nadu kisim hadu kiling do ki wahadadar ba ki sardar kan don ka jing yedai ka bajan nang nish kaman om tang ka jing yedai henry wat ha ka jing trei kam ru bat ki khun ki hajar ki jong phiru ngin don ka jing yedai ka bajan tin namar ta ka daw da ka jing yo ekalat ban play ki ni office trei kam jong phi hang ni police council kan long ru ka jing ku namta ki hima ki elaka ki jong phi halaki jong ki jaka ba phidan ya ka ba phinan yo untuk start ki kam te hoi ni sutu ba phila yo eka jaka trekam henry phindan kam de se jaka yang kali na kumnum nong ni lai pen bai artli de se jaka yang kali hang ni po plau jong ka ki yeng district council ka office ki juni ba phin yo eka la ba phin pen yang kali se pinyawan bon dan 6 lakh de se artli in mangkerpang namenta kinu kisni man kasni nakamta kinu ki khat ki jompi bawan ban dan kapshani bat ka baar pat nila mangru ka jakale bar hajan joka kamra bat kumju ru ka balai nila mangru yewe casual beyond ban dan la dan bat pi kum office nama ini ketika ke badan kam shisha na pe teng ni kwa ban pha shiti kerki ya pi teng ju poi ke shiti ka por babian teng ni khot meeting pi yo ka ban pedian shiti ondala dep ka meeting lakut ka sniru te lingba ka ni dan office bat ni bu casual pion indan ya ka list jong pi baro hamtu bat kan suk ka office jongi ban communicate nang ni shikmat dan ni ban pha kinu nu ka jing tip ki ba kham dot kam ki ba kham kerke ya ka bangin yo ban ya dei kam pi te bat kunju ru kinu nu ki kam ki ba let's say ki ba ngindang yo ban pensol nang ni shikmat akalang jumi ni kloy ban kriya ya kanu nu jing ajimut jong pi kum ki kle no sha habi de kata te na shikwa ban pentip